Ka jingjabo ka than ko fling ka badai ka wai ni ka jika jungok kai ka pau na ma ka dong ba shilong ka lak ta juri ka do ba shinong ka daw ka dai na ma bagi paj ba kim don ka jingkit kle bar ka jingmut ji perkhat jongki kadang long reudum ka do ba shinong ka sungu dom ni ka ni ka jingle gi breu ban wan bread jabo ha ka te ka than bat kla berngem ban penstem dak bateng bai dan dak ka kuna ka ba silak tengka dada yo ban urang ba shinong ga kofring ba Michael Heck ula ong bagi breu gi jus ngu tenat ha ban van bread jabo aktan kofring daki kali ha kapol menmit bat kini gi breu kim don ga jingkit kle bat ka jing perkat ke balong syai ka jing wan bread jabo gi breu ka jur ba ha gi jaka badon ki ding kse ki ba ai ka jing tengen ya kemarin kat ba gi breu pat ki sim kabu ban wan bread jabo pen ban ha ka gi jaka uba Michael Heck ula ong ba ka jing trot ka an ban sitom ya ki bread jabo kelapen syul gi breu ban wan bread bat le pathar orang ba shinong ong ba ha ka bedai ber ka jingle khoj ka khamla ka an shinong ban tel akam wat ban ya ka an sokaru ha ka jin sha ong bla don ru ka jing tebna na soka ba ya ki ba bread jebo on phanya hadu khasan hajar tengka ban ban sen patok khasan sengi henrei kalong ka ba namar ba kaliang ka soka kama ban pej man ka minit kumale ka shinong ni kan men ka tu plai ngilai wan lang nagaliang ka komiti ba ka sinong ngilai wan nama nagaliang sunju ngilai wan ban ye pej emi ka tu ka jingker ne klop ya ka tu madu menta te to ngila de ya kren tu nang ba lemba di media tu kami care su ka jat ya trai yo la ni pun ko chwari ka tu te ka nagaliang ka sinong nang pej tu hi ba shwa bakin kere ka tu ka jar nar nang tu ki ben ko che tu ka khlaw ibro ngi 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 be din show club manta pa ko no lian jung paj ba su ki lai le khamkor ki lai wan manta men step manang ya lentin tu la ibiang la wan bread kundo so art rock light rock untuk po harus surok dan nagi lian jungir mentang sa keren yu SDU jung plu diru no bakin kin pej thu lang itu jakati la do menta fi pej ado nang ni ka merin cara do siti kalat ka ni ka kalat ka bar po bukan baiti ka ni po lat moro ang ni ka jabo sudah menin ka ski ngadang phuni SDU jung ka silong biru ngompa soba penyebut ku juga ni bro lai sisa taka kajing coba am taka gotling lai lalong too much lalong palat ngamdi bang menta bang fi ngi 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 be di ni to sulong klop nam taka jingker jum ku ikla menta ka peso paj ba jungi ru bai tek leng kleng kini ki khndo sulok sengki tele kita kada mana kalian jong beling ben ka tur kala keren ngong ba na kalian sulong klop la do claim itu ke jaka li sunit pendat ni CCTV ngindan ben i fi kata ngi ki paj ba ngim nan taka sense ngim nan ka jingso tu mandala dangi penabri yang tengin penab meno berkondong ngintip jadi takadaw te barkaneru kalong be kajing maham na kalang kasnong la dangi lap iti ki bri hi berkondong mudai taka fine em ngin air ka dak batenge ba dak batenge adu kata mut kinda kini sutu usnan ba shabi kin le no kam ka ba penjabo apa pen thobria ya kasnong ka thawar kin ma pen berat ngi jabo jaban ngi ti shisha na kalian kasnong tingin mendak ti tingin bi ira ngin ada ba bes no ni ti ba wan berkondong ha po ti sekieng te kai kata ilap mata gwan berkondong ngin fain silap tengkan ki silap tengah ngin fain bar sokobe berkejing ka kondon jo kasnong pengi labur am da katar ngin ada ba ngin kini isnon ka kali ngin peni da bor ka ba lengi lalong kamakor balat yakni god film ta lalong klang senga i klang stang long kum kamarten Klashuan bread kendo lenter hang ni pe ni surok junga ni bro oh ngim di benyu tau plu di ngin pe kran uru na kaliang ju uru ulu pun khoye upai ke mastro lor jong na kaliang plu di ro kat ngi pun mangi ule ka kam jong tabo upai ba jong ye umdan do ka sens ka napo ka kali ke ni shong ka se ka wang da chips packet ka ni ka wang ne unyut ni yeng la jong ka che bread po surok sungkin ha tedi dia kata to ngala kata beling keren yu sulong club ngong ba nada shwa ba pille kano pinkeri ka jar pinkeri ka nar ibro pun khu chwa barki pajba ki be ir dikin i kinong hawa kini la pun khu kumne ngimbret chu la pin pun khu pille khla um to ki bi ni ki so ba kadi ka khla ko dustbin bread bag manta perkat pi ha to ka jaka bong nga di ban khu chei to khla manta hang to jaka la on bread kundo biang ar lai trok harut surok te la di sai perslap ning chubam kti bam jabo ang tu kamung bam lalong kan pi ya kene nakaliang kasnong im ai jingbet inor ban bread kundo but wai ta ban ai jingbet apo surok ban ai bread kundo mi mai ta jingbet ban bread kundo inor te magi kita ki brio khama korbong ipi ki wan men mi tra lai biji so buji ngila menit ngila pa volunteer men kene hasi ba ap ki man hasi ba map ki bread
Teri da kadao nga ban si ban ye ka ju tin nga yu shulong klop ngi tre rengkat nam ta ka jing bah ka jing khu jing bro ngi tre rengkat tamat dan kam men pedi shara ka kam yu paj ba dala la pedi da ka kam ning du su tu ban da kaliang jung plu di ong ba de ban ong yu master rule ba chapo shi tio arsin lai sin ki de ban sar ki de ban khu pe de ken ti man ta ki om kata ka smart city kan wan kat kadi kani so kadi kladi ki Jakarta ki toris ki bawan ni badan konflik ki wan kai ki toris ki wan kumne kajing cobo Japan kumne mantal pergi jupun khu ni bun khu nyau shnong mri bun khu mana manor ni khu ni mangi shnong teri takada nga karpat na kaliang jung soisien ya ka pludi badio klop sobha penir ka kam bangin ya trelang sakman umne kan batangi pima ya kata ka jing tho si DC bangin tho man ka poring jukuran man ka poring juong udah tak kuna ngindan kita ka kuna silak tengkaru tamalong kaan ber ka shanam sha ka DC ka shanam sha la beli ngoi pi di beli pat ba di yo le mon nei ka jing ber nyut ka jibret patharat ni nyut ka jabo amri tanga shnong gor fling sekeleng keleng kisor ki ber beli ka kondon em ka duna blat kam klan kam dan ka jing pistom ka baklan mene ka tunga ka ma ki om bana lap ino ni gibril ki babret jabo kandan kata kadan ko ka uru kila format kila apa syangi ha ko hukum bagin set jil kasan sengi bagin fine kharsan aja tengi buon ngi alap gibril tangi lai lemba FIR ka kondon mut ka anja ka tolot plat tengah penya de kadang lahi ka anshnong pi ka anshnong boleh ngakren pi kadang la ka anshnong kam ka shnong kai ilut arf sagunta ka pe ka arf sagunta ka sarkar na kalian juga DC na kalian juga ngim hak municipal ne na kalian juga pludi ki kimla arf sagunta usnong arf sagunta ki seng samla ki don pajba don ilu bro tematang tempat la kile pa kam jabo ruk shuwan shubret shukawang tengim la li era pil pi lembaju pi media pi menta ka gorfling like jabo like injing kumusha ka gorfling bong pi kila khorta ka Scotland of the east kila khot tema pe menta fin khot Scotland yu lain ba municipal menta lain to ka Martin pejing jabo semental aduk merini piniak keleng pini ki plastik ki jing jabo bro ngamri banga benyo no inuro kalau lau pajba ai jongi em umpai phang so thu nei ta kampoi ni kan ki jukui